jong nat pachir ya tak skip bini tak sim hari lawan ikan daw pa ena Nongrep Phan Hakathain Southwest Khasi Hills District kilasngau Diaw shikat de e Naka Jynglingshop ki Nongrep ki jongki ha Khubor Mariang kani ki Jynglingshop jongki Nongrep jongki kare Naka jingjur palat uslap hakini ki Kynjatshai baladam Nongrep hakani kathain kila penpau ya ka jingsngau si ka jongki khamtam lei ha kabaya dei badu Phan namar baki ha banti no yaki bat hadien bakila ti yakini ki Phan kila lap babun naki kila pot bat amlong shu ban pennon kam wat ban ai snyang ru Kani ki jingjulo jingki marthung jongki Nongrep kalak ta ba hadu kata katai ki nambar babu na jing im ka jongki kadai bet na ka kamram